ka dei ka jingïalam jong kine ki nongïalam ba synshar donbor kane ka jylla jong ngi. Wat ju kynnoh ïa ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa bapli, kiba duk, kiba lui lui, kiba shida. Nga ngan ong ïa phi katno ki la leh bha na ka bynta jong ïa la ki jong ki khun. Namar ym don nongïalam ha kane ka jaitbynriew jong ngi ba khlem tulop. Hynrei ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi kiba khlem tulop dei ki kmie ki kpa jong kito ki khynnah kiba leit skul, kiba leit pule. Ki kmie ki kpa kim don tulop re ïeit. Hynrei baroh khoit naduh ki nongïalam, ki kpa jong kiba duk, kiba rangli, bad ki nongrep, ki nongbylla, kim ju ïoh tulop hynrei ki trei da ka umsyep la jong. Dei na kata ka daw ba ha kane ka jaitbynriew jong ngi ne ba ka kyllain jalebi sha palat bad ka pynsatia bad ka pynjersih ïa ka imlang sahlang jong ngi, kiba bun ki kmie ki kpa ki ïam pait dohnud na ka bynta la jong ki khun, hynrei ki nang pyrkhat ba la ki jong ki khun da ki la leit pule kin pynman bha lane kin kyrshan lem ïa ki ha ka jinglong tymmen, hynrei baroh khoit ki la ngop ha kane ka jingshah hikai jong kane ka dustur. Te ïoh phi ïap khet lane phi ïap shiteng por. Te ïa kano kano ka kynthei kaba phi itynnad phi thoh dur khmat ba i phuhmut i phuhmat, wat ju ibang tang ïa ka dur. Hynrei da kylli janai na ka, phi la don lok ne phim pat don lok, phi la don tnga ne phim pat don tnga. Kylli phi la don samla ne phim pat don samla. Te da ka la don, te ka mut phi kiar na ka, wat leit bieit ïa ka, wat leit mon ïa ka, namar ym dei ban pynthut lane ban pynmong ïa ka jingïeit jong kiwei. Namar ka kynthei ka dei kaba thok. Te lada phim tip ïa kata ruh, haba phi ïohi ïa uno uno u shynrang ba ïaid bad ka, ïakynduh bad uto u shynrang, kylli na uto u shynrang, phi dei kumno bad i, lada phi itynnad ïa kata ka briew. Hynrei lada phi la tip ba ka dei ka tnga u briew, phi leh khnang phin ïap ïa lade shiteng por lane phin ïap khet ïa lade, phin ïap tyrut, phin ïap smier, phin ïap khet. Kane ka dei kaei kaba ma ne kaba ma tam, ka jingthok jong ka kynthei ka pynïap ïa ngi u shynrang. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ban ïa buh sniew buh shun para rangbah ne, da dei ka samla jongno jongno kaba la ïalang katno katno, ngi dei ban wad bniah, ngi dei ban kylli bniah, ym dei ban ïa buh shun para rangbah. Namar dei na ka jingthok jong ka kynthei ka wanrah ka jersih ïa ka pyrthei. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Hynrei ha kane ka jaitbynriew jong ngi, kane ka jinghikai balang ne, ha kane ka jaitbynriew jong ngi, ka pynroh kynthei, ka pynkhlew kynthei, ka pynsarong kynthei, naduh ka dustur ka leh kumta. Namar pynjot ïa ngi ki rangbah, pynïashun ïa ngi ki rangbah. Ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban shemphang. Namar balei? Lada ngi ïashun, ngi buh shun buh sniew para rangbah, ngi leit kat shaba ngi leit ka buh jingsyier ïa ngi. Lada ngi ïa bha para rangbah, ngi ïa shai para rangbah, ngi leit kat shaba ngi leit sha kadiang ne sha kamon, shatei ne shathie, ka shngaiñ ïa ngi u para rangbah. Namar ba lada ngi miat hok para rangbah, lada ngi ïaleh hok para rangbah, ka shngaiñ ka leit ka wan ka jong ngi. Ka kynthei kam ju leh hok, ka kynthei kam ju kren hok. Bad ha ka riti dustur kynthei ka don beit tang ka pap bad ka sang suda, ka don beit tang ka jingleh sniew kat haba leit ba wan. Na kata ka daw ka riti dustur a jait kynthei ka dei kaba sniew. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Te